Banyele persya yau drugs kalong kabadon kam bandon kejing yatri lang habaro kiliang kam tam hakum kapor bakari khasi jain tia kasaki ya kejing ngop ki khon samla how drugs nadu u heroin but kiwe de ki jai drugs but kalong ka aka ka basngau tenan bagi balang ru ki mi se khmat banyalam ya kejing ma jau new jing di penbuan ubakta hadu ha ka em lang kasa lang Haka janmiat jangka kat pratarik risau araja arpusau kejing seng samla jangka balang kres jaya light dom kalau penlong kejing alap syapang kejing ma ke bami nong drugs haka senong maulai nong pedeng haka balai sim benta daki brio ki bana sorkar ki bakentop na katanat pulit balami khmat doba h thabau oc ke maulai police station katanat kakot kakya ter b kongwer ki brio ki beselok pat ki brio ki bangop hau new jingdi penbuat ki bangitip kum ki councilor kakong yohon dhar bat ki kentop ru yoba kermen lang yuria. Ngadang suan pat shen tai kene ka pos usi ne mulai police station dang sebenai tam mentai. Ya po sebenai ro nilai yo ko ga kes pangane ga NDPS kes mentai terik nu benai belada. Nilai yo kem bargut kibreo ti mentai ngindang ya. Ya khmat benti binya you know gimat supply you know gimat you. Mar kalong ne i Jor kejing khandra nang tena po cleariat ki kali ki bawan sulcha kini bomta ki salak ki lemno kilech bohti ki modwan manu wan ya kun supply pada sedese dari jungi menta ke jelle ke kenrai ke ne ka kam them ka de na ki sen kla due to drugs kintip ke ga baja ke bomja tang ban yo tu bisa ban thet itu drugs kilute kito ki pun ki kam khla kila Orang senang ningkong deh di dos biang lah hai kalau tipsi kemud lah saudara dong taklet je enjoy dah use malah kepor itu isi dos intrai kam show dan kam dos lai dos banyak ya kejuk the same feeling dah kasih juk kejung saudara kejuk apa penaram itu beliau tak tahu beliau semula use itu kalau adik kan hap penbun susu gitu di dos pen yo ka jo ka tu ka feelings ka side effects ko to jong drugs kya de ga we ga nong suon ba ga jai pen jungi ti dai nam dai ka bana do ka por ngi da khna mangi nyimtip we to drugs impat tip nyite betang bodi kya bodi kinja wata de gila de selawon tu bodi kya de te lawai ra ni khna re te mare phet dan tawai lu teman dong jingi om lo lawan lunar ruang pencak kai tu pencak kita dan kita ki kuasa kari pat poi hiang penyang lain tu pencak kai kita ki ada kena samla ke aso bitar boleh sile om ta itap dung mau sien itap dung mau wan la dom la wah sirai ke pencak kita yo kencak kita bertap dung mau kudu dukos tio na tio taru anak ada yo itu tap jangan su tari wong dekat atau teman tu entah lah flat beli nakaliang jong ka medical aspect mo nakaliang kum doktor long kumnu long ngi kibrio ngi ngop ha drugs ne kanu ka jing pen sobha kadon udan we chemical uba udan ha ka jabing jongi ki khat ki ka science ki khat dopamine Dede une dopamine uba wanra ya ki jing sobha ha ka jing em jongi de une dopamine udan ha ka jabiang jongi te kini ki baro ngi kwa ya ki jing sobha te ya kini ki jing sobha la dangile ya kinu la lang kaliang ka music mo ka music ki concert ne ka pam ka di na kumjuru ya drugs ladangi shim ya kini kijing sobha haka jebing jongi ka batrikam kadai une dopamine gan lada une dopamine ki khat chemical of never enough kamot lada fi stimulate ya une dopamine kamot ju sange ukwa shu unang kwa shu ya kitu kijing sobha no te kumta kumjuro kibrio kiba di drugs te ude une chemical kan wadon ha jabing jongi uba
uba wanra ya ka jingdawa ba ngide ban yo shu ya kan ka jingsobha ya kan ka push ma na uni drugs tedai hangta kan long ni sedang ban ngop kum ha ka jing telot riu ma Hapakran hakani kasngi kakong yohon dhar kalakran halor ka jingkiu jong ka jingdon kinong di drugs kabalanang kenrei bat ban pentep bagi bangop menta kimdai tang kishenrang henrei kalakio hakiken thairu nakaliang kani ka counselor kalaong ban rat ding khong yo drugs kalong ka bae bat kabala kadai satang ban penduna bat kani kandai hi lengba ka jinga treilang Kajing kieu jong kajing di drug kalanang kenrei om tang hapdeng ushin rang brio henrei kala lot long hapdeng jo kiken thairu ka eken dia balai kalit jakom dia ngi juya kren menem sngi hapo bi phone iwe ni kirang ba samla jo kabalang ka jong pinang nia ngoi ngalat hat ban wan kren ngapet bakab idon jing mentoi there is no effective nama ladangi kwa benet kran ladangi kwa banya sam lang siya kapat ba ngi kwa benyu ka productivity yo so neng te mental da kasukut pang ha ka jaya kran ka jonga jay doctor na ka police department kan long leno tingi don kam bi ka kti ka man ka kti ka diang jong kinong shong shnong ngi don kam ki khon samla bikin mi ba kumno bingin rat ding khong ya kani Ladingi pet yaki kithai hakapor banga join hapo ka voluntary health association in Meghalaya in the year 2013 sorry ka the numbers more when we're looking into the quantity the numbers kidang long kidang duna bahagi kithai harai menta pin pet yaka register kelas dang bandap how do ubenai bangan mga ubenai jun nga ka organization nga kelas dang roy ni shakliken ladangi ladangi sutray tang nginyo ya katulog ladangi tre siya nakabenta ka imlang ka sa alang jok society na may ladangi peta ya ka jingkiw ka jangki ka kalat jingrap ka bingilaban ay mentala da piong yung nong di drugs to kala ka bumud no mamaya mo kum ka balang pila sim kiyaban ong kala ka bumud hari ka alternative ko pa pila ban ay kum ka balang yu ka alternative kum ka shnong ilaban ay ki ni haban perkhat kidon kam kita ki vocational trainers ni kidon kam yaki ba fin pen bon kam yaki namar la ba kitang shushong kila perkhat kata kadaw kitang shumi na rehab kila ikan du ba ki parlok kawan ka jiya shong shit kawan ka jiya ka du parlok ki small lonely then ki kingop yang hangto Hakawai kaliang uba kerman lang Yuria u editor-in-chief jong usulong mil haka jingkran jong ulapan sngo bagi balang kila day ban mi syakmat na hakane ka kenti ban kran ya kane ka mat bat ban kentu ya ki kenhon niam baper ki badan hala ka jinget bakim day ban klat ya ki khon samla hakum kane ka por ban ya selok bat ki habang iyang hangi ngayang ka jaka ka pangadon hasengga bat kani ka wa mkra kanuksa ka bangan IAP kalong ka kubor ka ba kum kun samla rang ba bla im makani ka juk ka ba menta ya ka bang ibnas pangkanam jong kani ka wa umkra ya ka jingkut ka jongka bat larangi kili na kini ki rang ba ki ba shwa jongi ki long shwa ki jongi ki thu kat no ka jing internet ba ka jingkut jong ka wa umkra bat ngan pin isri mi pi kani ka bor baga jinglong jingman jagawa mkra kalong kumni menta kadai namar ni klem pikir na do kapor ka menswa klem da perkhat ya kata ka mai maryang bat habangi lale pathar ila pen sniu penjot ya ka menta ngi i ya ka jinglong ga jongka pagimla banle issue wat langi i baga sarkar ka persang de kilat kelinti ki babon ban pen khot ya ka andre kamdei so ka basuk kumta hi nganong ipi Bahakani kapor kabangingi le new drugs. Lada kani kapor ngingim yaki palo bat ngim don ya kata kajing so kia kajing yetiplem yakini ki bagnop on drugs ki blakerni on drugs badru ki mendang hap ki jing penchoy ki babon kaju kan long lang yakini ki khon samla ki jongi kini ki mensim brio kibla persat mensiem do blay namar kumal thor tin ke jong blay unong uboman uyaile liet bat step panyakon
kumno ban pengop ya kini ki men siem ya ka bakin ngop hakini ki jingdi buat ki balai pho chat de kumta hagani kapor namar ngitep bangi em hakari tip rio to play but gi emru hakari kabayo ya kata ka jing sakri like lut you play ni don lak jong ka jinget kumta kumbangi ju i habadan kanu ka jimbam dan ka songsuk songsngan ki balang ka sarkar ka ju yo i bat ka ju khot ki balang banle ei ru banya kren na banta ka ta ka songsuk hagani ka por kani ka jinge kren hagabai dei ba kani ka program ka dei ka balayat ka du sinamu baladap bat aingo you play ni la ban urlong hu sinam bat kumta hi kala don kam ya ki balang ya ki kun hun yam ba pher hala ka jong ka jinget ka jongki bakala de ka por ba ki ru kin don kam ban kren ni ka ni ka mat hakanu kanu ka kin hun yam ka bingi don hakanu kanu ka jinget kam don jinge yangi ban ong pat bangi de ban perkhat pat ya ka ni ka jinge ka bawan ka jela ka jongi ka ta ka de limbau new drugs menta wat ki hep ki beredu ki lasang ban ngop audio jingdi bakani ka de limbau ka jingklam met men siem jok ki ki pa hakini ki por ki blalek badaba ka kunhun naman nga don ru hakalat pathai kubor aba ka kunhun ka jonga ka pois ki jaka ba per alap pakitmi ki pa menta ki bunkam hakaban yet ki jaka ban lek pha sumari ta ki kon kata ka rehab center kata om dei ban ong hapo ka ni jela ni babon ki hapan bi naga ni jela ban le sekibi ki jaka ki kran ru ya kata ka jinge limbau new drugs itep ki babon ki liang ni lakat pengipai kembalabatai dai i kong yo bagi kon samla menta kim don shu ya kata ka jing tip brio tip lay marhoi ke de ka jingpang tamba ka jingele ka jungi menta ka long kumnu kain ngintay kata ka imlang salang hoi menta ngi i ba ka ya kani ka program la penyat kata ka seng samla jungani ka balang hendai ladangi ngi miele menta nganong kan poi ka por bawat tang ha ka balang la ni ka sinong ka tharu ki samla ki nom don shu ya ka ban ai ka jing sakri ka jongki na ka banta ka jing don kam ki prepare ma chi sien hi kum bangi laong ba ki kon samla ki long ka lawe jung ka jat pengriu ba chi sien ha ba ki langop pat ki ni ki baro long ka jing sosi ba ya ka ni ka ri ka jongi ka bangi tip kum ka ri tip riu tip play ka jingele ka bamenta kata ka mga keren na dumene ka bang jindon kam jo ya ki balang pakin mi sakmat namar ni don kam ban bu ya ki jingduai na kamenta kini ki bodon padeng jong ka jingele pan ya khon kumno ban pensyai sakaim lang salang hagabai de bat uniu jing drugs bakin yo ya kata ka jing sempang ka jongki but kumjuru ya ka sinshar khadar namar ngi i ba ka sarkar ka persang ban wanra ya kita ki project ki jongka kita ki mission ki jongka ban nganget balada ka sinshar khadar ru ka klet ya kata ka jingtip ya ublay mangin ongno kaniru atai kala ban feel kani ka jing kon ban kon persha drugs balay ngong nimday ban klet ublay namar dahakini ki kindiats ni hakapor bangadang wan nadangwan syakui ka kies kata ban long kumunong saki banlet hapo kui ka commission banlet kumunong saki kui ka kies hapor mga yeng ka tu ka jaka ka mga day ban saki ka baningkong ka mga day ban le ka day bangan simsmai ka kerteng ka jong play bat ban pensisya ya kai ka bangan keren ka day ka bangan keren ka kum
kaba ngadi bandan ka jingi tip lem ba jing shakti yang yu blai ka wandur ha kata kom dengan ngai baka niru ka jingale idon kam ban duai yu blai ya gini gi badan na ka benta ka ba pher baki di ban long ki pi ki ba shakti yang yu blai hawa kile kino ai bi kinom le bakin perkhat bakan long tang bakin yo ya ka nam ya ka buram nrei bakin trei na du kam siam kadang ba lingba ka ta siam jong jing tip brio tip lay don jing tip lem jing shifting you lay kani ke jing khun you new drugs ngai kumbala ong bakan kan long ka ba job po ni tip ni ma ka perthai jong jing ele ka de ban peteng Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya